Hagajingpan krea ek election MP Lok Sabha na Shillong Matura parliamentary seat ka United Democratic Party kalai kran banya halor ka ïatreilang baka HSPDP lani ka Hill State People's Democratic Party lingba ka Regional Democratic Alliance RDA bat Khmih lynti baka ni kan long kalat ka papaka ban yo jingjap khamtam na Shillong seat ka party kala punlong ka ïatreilang ka Central Executive Committee ha ka no phai singi jong ka khalai trik unai wing ajar pulai ha office trai kam jong ka bat kala thau ru ka State Election Committee ban pej banya ekani ka kam na banta ke election MP. Mentasi ngira yo ia ka CC joka party. But haka CC barok ki members ki poi. Ngilai simia ka Rai mentasi. Haka bedi bat ka jingedai jong ka UDP bat ka HSPDP apo ka Regional Democratic Alliance. Banang penskam bat ya ka bagi nang ya Khmih ka meeting ke bangi loyo jong ka HSPDP ka de ha ka nyo tarik November ara cha pula mentang si da ka wega sur ka parti ka la ya Khmih ya ka ban pentulun ye ki kam jong ka RDA ha ka bedai bat ka MP election ru ka ladang ke jengkren ya ka ba ha ka ni ka election pemerintah kandon ka jinia dekat nakaliang jong ka HSPDP bat ka UDP na ka banta kani ka election ka ba sayo haunus dem banwan na ka banta ka tura parliamentary seat pada ni kum ka CEC minta kasi kala kan committee ya ka committee jong ka party dekat bat katu kan nengot ki senior leaders jong ka party na Kyrwoh Hills bahkan sa Shillong ban perkat hak abadi bat ka MP election ba ancan arusau nang ta susu hak abadi bat ka CC minta kasi kala approve ya ka State Election Committee nak banta ke MP election bat kumjuru nak banta ke MDC election de nalor kini ki dan kiwe ki member ki bade ki president ki secretary jong the respective districts ki ba deru ki dekat aba wan ki kam duwe de nak banta kitu ki constituency ki ba ha kawai ke district de ni nampak don kono jingan kepada padu kandidat dari ino ha ka start jong ka State Election Committee na ka banta ka jingjit ya ki ketong ba ka jing perkat ha ka bade ba kandidat jong ka parti de nang ta susu kala CC ru kala ai ka direction maka benta baro ki district ba ki circle ba kin nang pentulun Khmih ya ki kam jong ka parti ban penklan nak kapor ba ha ka ju kapor ban pendikena ba nilong ki balak loy ban yakun ya election ladakawan ha ka no kapor de kala don ko jingkren ha ka bade ba ka farmers wing de iba olan sun bari presiden jong ka farmers wing ila ai ya ka jing patai kindat ka bede na ka benta kani bat ila bu ba ka meeting jong ka farmers wing kan long ha ka tayo ka banin kong jong u nai no pra December arajar atulai ti kita kilong ki rai ki ba nakaliang jong ka parti ni la sim taksi haka ba minta kalong ba kajing ite jungi kalong bangin beteng ya ka bangin la juete beros kata hapo ka RDA ka HSPDP bat ka UDP tena kapor sa kapor kidan sibon ki agenda sibon ki kam ki bangi haban tikop te yamantahi ka day nakabanta ka MP election bagang HSPDP ba kiwe ki banbur adin ru kinyalong la haka jo ka lynti